Khublei shibun paralok, bad mynta ka sngi ngin pyrshang ban pynïanujor ïa ka jingkhlaiñ jong ki bor shipai jong ki artylli ki ri ka pyrthei kaba kynthup ïa ka China bad ka ri jong ngi ka India. Hooid, ka dei ruh ka bynta ïa ngi kum ki nong India ban tip ïa ka jingkhlaiñ bad ka jingtlot jong ka ri China, kaba la ju thombor teng ïa ka ri India bad kaba lah ruh ban wan thombor biang ïa ngi ha kano kano ka por. Khyndiat kum ka jingpynshai ngi don ban ong ba baroh kine ki data ba ngi la ïoh na ka bynta kane ka video ki dei kiba ngi la shu research na ki katto katne tylli ki websites. Hynrei ka jingshisha hi ym lah ban tip lane ban ïoh, namar ba baroh ki ri ha ka pyrthei kin pyrshang ban buhrieh ïa la ki jong ki ter ïaleh bad kin pynpaw tang kumba katto katne tylli. Bad ka jingkylli mynta ka long ba kumno pat ngin pynnujor ne pyntynjuh bor ïa ka India bad ka China ïa ka jinglah jong ka bor shipai jong ki. Hynrei ka jingshisha ka long ba ki don katto katne tylli ki organization lane kita ki slem lum jingtip kiba pyrshang ban lum jingtip bad buh record ïa ka jingdon ki tiar ki tar thma jong ki ri bapher bapher ha ka pyrthei. Bad ki buh ruh ïa ka ri ha ka kyrdan katkum ka jingkhlaiñ jong ka na kawei ka snem sha kawei pat. Bad kawei na kita ki slem lum jingtip ka dei ka Global Firepower 2020. Bad katkum ka Global Firepower, ka China ka wan ba lai ha ka kyrdan bad ka jingkhlaiñ bor ki shipai jong ka. Bad ka India pat ka wan ba saw. Napdeng ki 138 tylli ki ri kiba la kynthup ha kane ka website, ka US ka la wan ha ka kyrdan kaba nyngkong eh katkum ka Power Index, bad ka Russia pat ka la wan ba ar. Kane ka Global Power ka shim ïa ka jingkheiñ kumba 50 tylli ki jingdon jingem jong ki bor shipai, bad ka buh ïa ka ha kata kaba ki khot ka Power Index score. Bad ka Perfect Power Index lane kata ka Power Index kaba biang tam ka dei 0.0000, ha kaba kat haduh mynta ym pat don kawei ruh napdeng ki ri ka pyrthei kiban ïoh ïa kane ka score. Namar kata ka ri kaba don ïa ka Power Index kaba rit tam kan dei ruh ka ri kaba khlaiñ tam ha ki bor shipai. Hangne ka pyni ruh ba ka China ka don ha ka Power Index ba 0.0691, bad ka Power Index jong ka India pat ka dei 0.0953. Bad mynta ka kynti ngin pyrshang ban shim tang ïa ki katto katne tylli ki jingdon jingem jong ka tnat shipai ka ri India ban ïanujor bad ka ri China. Ba nyngkong, manpower. Ka India ka don ka jingbun briew kumba 1.29 billion, katba ka China pat ka don ka jingbun briew kumba 1.38 billion. Bad katkum ka jingbatai jong ka UN Population Division ka ong ba kat haduh ban da poi u snem 2024, ka India kan sa tam ïa ka jingbun briew ïa ka China ruh, bad kan sa long ruh ka ri kaba bun briew tam ha ka pyrthei. Kaba ar, ka total active military strength, lane ka jingbun jong ki shipai. Ka total active military strength jong ka India ka don kumba 1.44 million, katba ka active military strength jong ka China pat ka don kumba 2.18 million. Kaba lai, ka defense budget. Defense budget jong ka India ka kot kumba 61 billion US dollar, bad ka defense budget jong ka China pat ka kot kumba 237 billion US dollar. Ban ïanujor ba ka India ka la tam bun shah. Kaba saw, ka Air Force. Ka India ka don kumba 538 tylli ki fighters lane ki liengsuiñ ïakhun, 250 tylli ki transport lane ki liengsuiñ kit mar, 722 tylli ki helicopter, 23 tylli ki helicopter attack, 172 tylli ki dedicated attack, 359 tylli ki trainers bad 77 tylli ki special mission. Ha kawei pat ka liang ka China ka don kumba 1232 tylli ki fighters lane ki liengsuiñ ïakhun, 224 tylli ki transport, 911 tylli ki helicopter, 281 tylli ki helicopter attack, 371 tylli ki dedicated attack, 314 ki trainers bad 111 tylli ki special mission. Kaba san, Navy. Lada ngi phai sha ka liang jong ki Navy, ka India ka don kumba 16 tylli ki submarines, kawei ka aircraft carriers, 10 tylli ki destroyers, 13 tylli ki frigates, 19 tylli ki corvettes, 139 tylli ki patrol, lai tylli ki mine warfare. Ka China pat ka don kumba 74 tylli ki submarines, ar tylli ki aircraft carriers, 36 tylli ki destroyers, 52 tylli ki frigates, 50 tylli ki corvettes, 220 tylli ki patrols bad 29 tylli ki mine warfare. Kaba hynriew, Army. Lada ngi phai sha ka liang jong ki Army pat, ka India ka don kumba 4292 tylli ki tanks, 8686 tylli ki armored vehicles, 4060 ki towed artilleries, 235 tylli ki self-propelled artillery, bad 266 ki rocket artillery. Ka China pat ka don kumba 3500 tylli ki tanks, 33,000 tylli ki armored vehicles, 3600 tylli ki towed artilleries, 3800 tylli ki self-propelled artilleries, bad 2650 ki rocket artilleries. Ba hynñiew, ka India ka pyndonkam petrol kumba 3660 barrels ha ka shi sngi. Bad ka wan ruh ha ka kyrdan kaba saw ha ka jinglah ban pyndonkam bun eh ïa ka petrol ha ka shi sngi. Katba ka China pat ka pyndonkam kumba 10,480 barrels ha ka shi sngi. Bad ha baroh kawei ka pyrthei ka China ka wan ha ka kyrdan kaba ar. Kaba phra, geographical advantage. Na ka rukom long ka jaka ka India ka long kaba don bok shibun ban ïa ka China, namar ïa ka India la ker da ka duriaw na baroh ki lai dong ki bynta jong ka. Bad na ki bynta ba shatei pat la ker tawiar da ki lum Himalaya. Bad kine ki lum Himalaya ki long shisha ka jingmyntoi ïa ka ri India ha kiba bun ki kem. Bad ki long ruh kum ka kynroh jong ka kut ba skhem kaba ai ka jingïada ha ki por thma. Ka duriaw Indian Ocean ruh ka dei kawei na ki spah bah jong ka ri India ha ki kam khaïi. Bad ka ïarap ruh ïa ka bor shipai jong ka ri India naba ka ïoh ïa ka lad ban peit pyrman ïa ki lad khaïi lane ki trade routes. Bad da ka jingdon jong ka Andaman Nicobar Island ka India ka la nang ïoh bor shuh shuh ban teh lakam bha ïa ki bor shipai jong ka bad ïa ka rukom pynkhreh thma. Katba ka China pat ka kham sniewbok namar ba kam don ïa ki duriaw kiba ka lah ban pyndonkam kylluid. Namar kata ka China ka ïaleh katba lah ban pynbun ïa ki pearls lane ki ktem shipai ha ki bynta bapher bapher jong ka pyrthei, kum ha Sri Lanka, Pakistan bad Maldives. La ong ruh ba ka jingpynïadei paralok mynta kine ki ri ki la dap ram ha ka China bad mynta ka China ka la ïoh ïa ka kabu ban pyndonkam bad buh ktem shipai hapoh ka ri jong ki, kiban ïarap ïa ka ha ki kam khaïi bad kumjuh ruh ha ka kam pynkhreh thma. Kaba khyndai, ka jingpynïadei paralok. Kaba khatduh bad kaba donkam tam na baroh ka dei ka jinglah ban pynïadei paralok bad kiwei pat ki ri ha ka pyrthei. Bad ka India ha ki snem ba la dep ka la lah ban pynïadei bad ïateh lok bad kiba bun ki ri. Katba ka China pat ka la duh jingshaniah na kiba bun ki ri ha ka pyrthei, khamtam ha kane ka khlam COVID-19. Wat ka US ruh kawei na ki ri kaba khraw tam ha ka pyrthei ka la kynnoh bad pyni ka jingbym sngewtynnat ïa ka China. Hynrei napoh Asia tang khyndiat eh ki ri kiba ai jingkyrshan ïa ka China, bad kita ki long kum ka Pakistan bad ka Nepal. Bad kine ruh lehse ki kyrshan ïa ka China dei tang namar ba ki ïoh ïa ki jingmyntoi na ka. Ka jingpynkut. Lyngba kine ki data khyndiat khynsoit ngin lah ban bishar ïa ka jingkhlaiñ bad ka jingtlot jong ki bor shipai. Hynrei ban ong ba ka ri jongno kan jop ïa ka thma kam shong eh tang ha ka jingdon bun jong ki shipai lane ka jingriewspah ha ki tiar ïaleh. Hynrei ka shong ruh ha ka strategy lane ka rukom pynïaid thma. Bad kin dang don ruh shibun kiwei pat ki data kiba ngim lah ban wanrah lane ban batai lut ha ine i video iba lyngkot. Bad ïa kita lada ngi ïoh ka lad ngin sa pyrshang ban ïakren pat ha ki videos kiban dang wan. Khublei shibun.